Kane kalom ka jingpin tip pait ba ka kurwan khar ka khod bat ya wer sngo bha ya baro ki parakur ki badon ha ki unit bat kishnong ba pher ka ri khasi ka bri u hinyo trap banyawan shakador barba basaw jong ka kurwan khar ka banlong ha ka arphau tarek uklalim khod 8000 arfun riu ha kishnong urmasi ucho East Khasi Hill District ha kapor khatway baje Mr. Thik kandonru ka jingpin kutburom sam khusnam yaki parakur ha katai kasngi snobha kitkhia banya poiranti ha kapor balabo khublai shibon kane kalom ka jingpin tip pait ba ka kurwan khar ka khod bat ya wer snobha ya baro ki parakur ki badon ha ki unit bat kishnong ba pher ka ri khasi ka bri u hinyo trap banyawan shakador barba basaw jong ka kurwan khar ka banlong ha ka arphau tarek uklalim khod 8000 arfun riu ha kishnong urmasi ucho East Khasi Hill District ha kapor khatway baje Mr. Thik kandonru ka jingpin kutburom sam khusnam yaki parakur ha katai kasngi snobha kitkhia banya poiranti ha kapor balabo khublai shibon